KSU Southwest Khasi Hills kalami Shakmat Bandawa biang naka Sorkar Jala ban aya ka Community and Rural Development Block haum do alun ni Wakaji kibahap hapo Southwest Khasi Hills. U President ka KSU Southwest Khasi Hills usamla forward man nongrem ulaong kaseng ringkat baki ba kiladawa na do usnam arhajar khatsan banbu ya ka CNRD block haum do alun ne hawa kaji Henry hadu menta ka Sorkar kamshim lapen urlong ya ka tege jingdawa ulaya thu bakilaya dep ya kendu ya menteri Sorkar hakisnam baladep bandawa thaw ya ka block hakani ka than ka badang sa dien bha khamtam habaki ba ka tege than ki hab ban shong kali hadu ar ne lai kenta ban let shamau karwat ni ranikor ka KSU Southwest District kena jamet kolong ba perisko yang Sorkar perisko yang Sorkar badai ka jenon kam jong ka Thai Southwest District ya ka wai ka Community and Rural Development Block te hajing sha kani ka jing dawa Community and Rural Development Block hapo Southwest District kandai shu barang thamai na ba nadu snam arjar khatsan terter ngila dawa la kunung no ba kandon kawai ga CNRD block hapo umdok lun na ne jong hapo jong ka thanyo ka ji ti ya kani penta jing sang la panso no du ka ha kani ka tem ka ba dap jong Sorkar ha ka bang la ya kandu you minister in charge jong ka CNRD block ha gitu gipor CNRD department tu gipor ha ka bang long ba dai ban town so ko ka block hapo wa ka ji umdok lun nomor ngam se thu pi wei jing sha ka long ba jadi ka than ka dan dai ka wi ka than ka batang sadin ha po Southwest District ki babun ki snong kalong ba ki don not hadu lai pho hadu no pho kilometer na po mo karwat ti haba ki mi pa ba na ki ki than ki lai don kam sa ki block kata sa po ranikor la ne mo karwat kalong ba sa po mo karwat ki hapan song kali hadu ar hadu lai kanta bat tam ya kataru bat charan koru ki hapan ya jakajat ha ka jingjinga ha ka bakasimpor habudu kumba lai kentai bikin poi te kata ka de ka benta ka bana keleng jong ni KSU Southwest District ni kwa pen kemau beng ni kwa pen keren beng Sorkar haji sya kam de ka mat ka batang pemai rai ka de ka mat ka bala sa tang la punsnan bar ka ju poru ni setenat pat bangi i ba ki nomi ikmat na po Southwest District menen kila keren abde be ka mat ban ong ban wara ka blok tingi kentu ru ki ku bangi kentu na kapor ni kentu ki ba ki dei benda simkhia bde ba kani benta bat kunjuru ku ma ki dei partner po government ba ki dei ban push ya ka Sorkar ba ka dei ban snan urut ya kata ka CNRD blok apo wa kaji la ne umdolun apo kaji la ne umdolun hata po Southwest District na keling jong ka KSU Southwest Hills District bakpik iru ya ka wipat ka jili telecam kata po mosram CNRD block ka bahap ko jili telecam do KSU Southwest di habang ipang tu po mosram paiba nak tu ka nakadong ka thay mosram du snam arpoi arpar kantam kising balang bakal thuk lu iki circle jongi jong ka KSU na du ka South Center circle kaloba border circle bat ka balat border area circle FPGGP ban kiwe kising balang ile dawai ka Sorkar ban ai no le ban ketiu kerdam no ya ka mosram sya ka civil subdivision nomor ka mosram kade ka we na ki ka mosram CNRD block kade ka we na ki block ka bala slam nomor nadu slam khat khandai spa ndu pu ar wat ka jela jungi kam pat yo la ka jong ka jela ketika blok apu mosram pula dan la ka jong ka blok ti kembang i ba kalong hadu mata kene ka mosram CNRD block ladan kemba sispa ndru photam kisnong bat ladangi ken e ka jingjingai na ka mosram sa silong kala poi ki sampo ndru kilometer ndre langi perkat ladangi paipat saki kinong song jongi na ka dong ka thai mosram itu ki dong ki basharum ki dong bashaborda hak bade ki jingdon kam kalau long ko bajengai iki lada iki kam ki jam pendap nomor hawan hadu saya silong te kumta hakini ki snam ki baladap ni ba kata ka jingdawa jung ki kunhun seng balang hamtam ki circle jungi ki balai trish tom
ila dawai ka sarkar ban penurlong no ban ai no ban ketu kerdan no ya ka mosram CNRD block sya ka civil subdivision hadu mata kamsim 4 lo urlong kumta nakaling jungi ya ke isu sa west ni kerpat ya ka sarkar kumjuru ya kinong mikmat ki badai nak po ka mosram constituency bakin simkia bakin tu bakin nyekren ya ka sarkar nak mata ban kentiu kerdano ya kaneka mosram CNRD block sya ka civil sub ta bade berkajing dawa ban ya ka CNRD block po sampai silstrik apo ndolon badwa kaji berkunjung bade ban upgrade ni ka mosram CNRD block syaka civil subdivision te nakalang jungi jing syang la persang ban bu appointment ni bor sarkar la kalong minister bat chief minister tartar mereka nonton session re wala kataru kalong ba ngikni nakalang jungi ha kini ki sngi ki nai ban wan lene ki sngi tayo ban wan ngin persang mana kendu i bor sarkar bat om tang kataru bat lada ka por kadawa lada don kam ni ha bane kendu lang kam tam ki alam snong kam tam po ki to ki tanyu wa kaji ndolun bat kumju ha kini ki tan mosrami prokoi jindawa ko om hait ke jindawa ko aslam ada jindawa ko aslam bat ngili iru kamtam de ka jindawa CNRD block ngili iru nakalang joki nang ikmat na po makrwar ni kor la pasang ban kran ti nakalang jungi haswa ban ngin sim kinunu senjam ni haban pasang ban kedu inso ki borsokar bat ngaju upor bat ngin haban pasang ban lumlang kamtam ikin alam snong bangin ni bani athir janai bani le se bangin kam penjur ka jindawa jungi ya ka CNRD block bat kumju ka civil subdivision hapo masram na kam ta ka jing mantoy jing pa hapo jing tu idong than durwai Ông mana buat tentang ini ke jingdawa harus 6,000 sasan Dari ke ikut pidan menang pat ya ke jing tahu je sarkar kini syua ke election boleh menteri rumah di Jakarta kamsian ladan ke jingdawa bentawi civil subdivision ni ki CNRD block tu hakawai ngam don ban ong ba bade ka jing thau jong sarkar ki di block hapo jong ka jalan hapo jong ka ri kasi jang kya ka ta ngam don ban object rai tang kawai kalong ba ni iba ka sarkar da kamon ka don kata ka pasti la ne kata ka jingla ban le kata tengi kmi nanti ba kumba ka sarkar hakini ki snam kamta masuk election bagi la thau ki la kri di CNRD block kalong ba lani civil subdivision kalong ba ngikmi nanti ba mantaro kin phai kmatlam sapo mosram ban upgrade sak ya ka CNRD block saka civil subdivision bat kin phai lam saki pai ba ki jino kam pai ba ko than dolon bawa kaji ba kini ban thau no yang taka block lani ban create taka block hapo jing tu gidong thai kede kamram ka jungki ta kipoi la kipoi sa kathang ini community ini ki ngom ikmat ki ba job mentar ba ki sim khe ka kede kamat nomor kede kamat jung pai ba kede jing motor jung pai ba ba sispa ru kota kisu sarwas ba ketuga area ba ka idon kam shisha ban ay ka block te kam dei ba ka jing dawa jung ni ka seng ka bala aslam ba man ka jingwan ka wei pat ki na ka wei sha ka wei pat ka sarkar ba ka seng ka yai pen kemau ya kan ban ay block ti area mar balai ketuga area ka surokor ka ba jenjar adu kata ka bai dei ka lenti senkin bat ha bai dei bat kilai teru namta area wa kaji sharum 4 don laj hadu mata te ki lanang ya keren nak yang ki emle ki nong ikmat jungi ban penbiang ya kita ndrei ke ba nak yang gaseng ke bangi i ke jing don kam sisai ki ba ban aya ka blok tu lada ka sarkar kamon ka don bet kalat lada ka sarkar kai isai ka ban le ta development mar ka sarkar MDA hi barbor kaju yai keren ban ong ba te mangi ka sarkar MDA ka ba kaju le ek te development te ngi kermen ba kan ya kani kajing dawa jongi bat kajing lakren na kaliang juki nong mikmat baru arliang bat nama korat bat narani kor ba ngatrai ka sarkar MDA ngatrai kan sutulam ya kani kajing ya jing kepat ba tingi kermen hi ba ya kani kajing dawa na liang seng bakin aino ya ka blok tu ki area kenang ba ki ba kin yai kamsuk haka bayadai kikam kijam